Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. The Indus Waters Treaty of 1960 will be held in abeyance with immediate effect until Pakistan credibly and irrevocably abjures its support for cross-border terrorism. Ka jingpen sange no ke India ya ka Indus Water Treaty. Kala penbitar bah ya ka Pakistan. Hadu ba ka Pakistan kala kop da ka baong ba kanom pensngap ya kani. Bat lada ka India kale da ka boru kan penpai kala. Tong ini phai khindian ba ki pai ba kintip ka kata ka Indus Water Treaty. Ka Indus Water Treaty kadai ka soskular ka ba ki India bat ka Pakistan kalai soi na ka benta ban pendon kamlang ya ka na ka wa Indus bat ya kani ka jingsoy lala ban penbet lingba ka jingsim kya jong ka World Bank. Ya ka soskular laya soi ha ka khat khandai terek unai lor khat khandai spa an rupho ha Karachi ha pedeng menteri rangba do barem ka India u Pandit Jawaharlal Nehru bat u Presiden barem ka Pakistan u Ayub Khan menta ka India kala pen khenyo ya kani ka soskular hadien ba kile no ki herthma ya ki pajba balului ki balet chaka jaka jungokai ha Pahalgam ka Badon ha Jammu and Kashmir. Kipor balalet wat hapedeng bakadon kathma hapedeng ke India bat ka Pakistan pampat shimla ban penkhen satya yakni ka soskular bat baro artligiri kim kata handrei tangmenta ka kenti bakke India kala shim yakni ka rai ka bangila banong ka rai ka bakham khortam kan kataru yaki babon ki kam ki baka Pakistan kale kum ka jing penmi jan ka jing penmi shini ka jing penmi kanphat bat ki weipat namar pa ki nongba kum ka Lahore Multan bat ka Karachi ki shania yaka nakani kawa kat kum ka jingshim jingkhen jong ki riu shampang ki shem ba ki bayo jing mentoy bha nakani ka treaty lani ka soskular balai soi da ka Pakistan bat habayakhen ka jing mentoy ba ka yo ka long 30% kat ba ka India pat ka yo jing mentoy tang 40%. Kat ba ka World Bank pan ka bashim kia ban penpoi sya ka jing soi soskular ka shim yakani ka senjang tang bani penben bat penisuk hapedeng kini ki artli ki bayeshun bha.